Kawai ke long kami nong jongkok kai Pyrta dangshen kala penmi ek video ka ba kala keno pamaka bat ka perlok jongka kila syak pendik bat syak ta akti ka por kila ka concert Guwahati ka long ka pratrik unok pra arajar pesan ka ema ka de ka tourist ka bla syang ka leng kiri patru shakiwei ki jela apok kari India ka kam pamaka bat ka perlok jongka kila syak pendik bat ka ta akti klem jing menjur ka concert dangshen Guwahati ya kini ka video kala upload ka rensan social media Instagram bat kiwi haka video lala badio sngow bak emma kala bu jingkeli hato pi perkhat baki chakai le kemen lani ki concert kide ki chaka ba Shngaiñ na kamenta ki Kynthei India bat bandong ba ka miet jong ka pratrik no pra ka concert ka bla plong Guwahati ki kila kala long ki bashirkai stat ba ka ba maka bat ka perlok amina kila syak ta akti klem jing menjor tang apok katukan ni minute hadian bikila rung syakatega jaka ka bala dap daki breu kala keno batang hapo 10 minit kila hap ban penbor ban mi ban lej syajan kinong de jing de namar hangta ki sngow Shngaiñ kala peteng ban ong bakabaso si namar ka e ka belaja ngim shimlala shu ban sotanat ya ka concert kani kamde ka bala ban pediang ka basyu kiniat pajma bat ka penpau baka dehi ka benta ban le ben ki Kynthei umper lada ka concert ka bahe kanu ki Kynthei kimde ban jiet ya ka concert ni banyada yala kamet Kynthei kala benrap ru bakani ke jingja kamde ka ba ki da pelek jingmut ya kanong ba Guwahati barok kawai ka ba kala ong ba ka por ki don na kani kanong ba kilamat ik jing pidang snow ba ka ba shisha na ki breu pat ru ban pen snow be ki layo bani kendu ki breu ki bom la khen ha ka te ka miet ki ba long ki ba ie ki ba don buram bat ki ba sotanat bani kren ha ka jing kentho ka parlok jong ka emma ka amina kala ka ru ba ki breu ki ba yarap ya ki ban laj na ka te ka jing e ka ba kala ong ba ki la don katu ka ni ki breu ki ba bha ban ya da ya ki pat ban ai jing Shngaiñ hadien ka e ka belaja bat ka da sotanat hadu kata ka emma kala penkot ya ka jing tho jong ka da ka baya sam ka baka ong ki Kynthei ki day hok ban sngow Shngaiñ tanga ki concert Kynthei haman lagi jaka haba crunch phangate ga jingja ka bakala kenno ka amina kala benrap ru da ka ong kila wan na ka benta ka post Malone Kynthei kam shim lakmi lenti ya ka e ka malaja Keep your hands to your fucking self. Disgusting. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya